Sa sisin part ngasiu ban ai khublei biang iaphi iwei pe iwei ki paralok ki baju sngewtynnad ban peit ek videos ki jonga ha kabede ha kabangi hikai kumno iaphi baphin tem lane baphin snatrak lengba ukibut apps na po mobile phone ha kabede bat ki jingrwai KHB te ha kane ka kynti ka bamenta pade ngan pen i sapi kumno baphin tem ya ka keyboard ane ban snai ka soundtrack ha kabede bat kato ka jingrwai ka baong kawa ba Phyrnai te menta to ngin pe ya kane ka jing hikai ki belangkot ka junga khnang ba phinyo ka jing mintoi khamtam iaphi gitu ki bakwa banang kumno ban snatrak lane ban tem piano lane keyboard ha kabede bat ka jingrwai him na po ka jingrwai henrei ki bom shem la yolat pade ban late pule ka music school ne ki bom yolat pade ban thit ya ki jingtem te kane ka kanti ka bunta ngan pen i sapi kumno baphin tem lane baphin sna soundtrack lengba uni keyboard apps na po mobile phone nga ngeit skhem bada ka jingpe jongphi ya kane ki jing hikai ki barit mat ki balangkon ka junga kanlong ka jing mentoi mat ka jing kirkhu na ka banta jongphi ki paralok ki bakwa banang kumno ban sna soundtrack lane ban tem keyboard lengba uni keyboard apps na po mobile phone te menta hai to ngin sedang sedon ban tem ya kane ka jingrwai ka baong kawa ka ba Phyrnai.